Kublai pi parok ni bidang subhai pi sha katup ku bam ta ka jan met shoban pash ki kubor ke pnya ipet chrai ki mat pakongsan le batu mau nong rem umudi ye shibun tili ki kampen roi ki pasung dor palat ar pau klor tingka ha di richi rupali ha tamiladu Ajang keren umudi ha convocation ceremony ka ba live pra jongka Bharati Dasan University di richi rupali tamiladu Kerman usong kenor ka KHDC iba lamprang bla bakata masa monolith ka bansa noksyan on penlong hau benai rempang. Lap ki lai ngot ki start bapet ki merat klau ye ki jat sim Tony breasted ren babler belajan du jat hari lom Khasi. Bat ke Limpung Kelo India ke Baar Jong ke Sub Junior Women's Hockey League Phase 2 Job ko Odisha Jai Bharat Academy. Ki khubor ki babnia U Menteri Rang Badu Keriu Narendra Modi ulap lepat ba bat thung mau nong rem ya shibun teli ki projek ki besongdor palat ar phau klor Hajar klor tingka hati rici rupali Tamil Nadu ne kesngi. Kini ki projek ki dai halor ki kam liang sun, lenti rel, umpniang bat gas, ki jhat bat ki kam puli puthi. Umudi ulap lepat baru ya ke terminal building bertemai jong kakat liang sun, tirici rupali International Airport balatai haka jenglut kabalakot syapalat shi hajar shi spak klor tingka. Habakran ha kini kesngi umudi ula ong ba kum kini ki projek kinang pen klan ya ka jengkiu ke jela ha ka yok ke kot. Ula ong ba kini ki projek bethamai kin pensuk ya ka lek kawan bat kin la ban pen mi ru. Shibun ki kam ki jami ki samla ke jela. Umudi ula ong ba ka sorkar pedeng ka yeng bat ki beriu ka Tamil Nadu ha ki por ba ka kendu ya ki jeng e. For these projects spanning roadways, railways, ports, airports, energy and petroleum pipeline. Many of these projects will boost ease of travel and also thousands of employment opportunities. Menteri Rang Badu Keriu Narendra Modi ula ajeng keren ha ka convocation ceremony ka balai phra jong ka Bharati Dasan University ha tiruchi rapali Tamil Nadu ne kesngi ula samru ye ki khusnam shi ki khna pule bawan chakmat ha bakren ha ka jingelang umudi ula ong ba ka convocation ceremony balai phra jong ka Bharati Dasan University ka long ka bakerpang namar ka dei ka jinge kendu maningkong jong unius nem 8000 pusau umudi ula pen pau ya ka jing so hun ban long menteri Rang Badu baningkong ban ye don benta ka convocation ceremony ha Bharati Dasan University ha ka bula ai ka jinge ro ki khna pule bala dep an pendep ki jing pule ki nong hikai bat ki kme ki kpa Ulat ke jela Tamil Nadu buat Chancellor ke Bharati Dasan University URN Ravi Menteri Rang Ba ke Tamil Nadu UMK Stalin Vice Chancellor Dr M Selvam buat Pro Chancellor RS Raja Kanapan kilai don ringkat hakan kesngi This is my first public interaction in 2024. I am happy to be in the beautiful state of Tamil Nadu and among young people. I am also glad to learn that I am the first Prime Minister to have the privilege of coming to a convocation here. I congratulate the graduating students, their parents and teachers
up on this important occasion. Shongknor ka KHEDC iba lamprang bla ikermen ba katamasa monolith kaban salongshen ha Khasi Heritage Village Mauplang on penlong ho benai rimpang bat kani kan long ka bakham he haba yunu jor bat ki wei pat kisnem haba krem kinong thok kubor iba bla ilong ba ka KHEDC kalajit ka Mauplang ban pidang ya kani katamasa namar kala paunam na ka jingdon kalau kentang Iba bla ibadeiru UMDC kata ni ilaong ba isngau kemen banyo I ba kajeng penkre kata masa kala ya cakmat. La ru ban ong bala penlong khatdo I kata masa haus 6,000 khatn riu ba lapen sange namar kajeng duna pisa. Hindrei ke KHEDC ha kajeng lang bat katanat kam jengok kai kajela kan pediang ya kata masa ha kajeng persang ban penpau ya keriti dostor bat ki kolshor jongki Khasi khara. Rajuk so yang rajuk juga isi apa jilam juga penyat mat pelong no deka monet festival nomor ba kani kelong mensua husnya marjar khatlai baja khan rio te laslem ba na kajia la ruji kremen ngan ka ko ke si na pun pau kani barho ke si barim klasim kiaban pelong ini monet festival te rim tai por hai ba penyat la ban punya seberang bahan ke heritage baduan permainan Monet Festival. Ki langut ki start pepet ya ki merat klau kata u arpet Dio Murari Steve Doggle but u Gaurav Kataria ki lalap iki jat sim ki Tony breasted ren babla ki bela jando jat hari luam Khasi kini ki start ki lalap begidon kumbashi spa arpo teli ki jat sim ha kani ke jingjurep jongki ha ki than soora ki jat sim Tony breasted ren babla la ban shem ki than Mauplang soora bat mau kudok habakram ki no tho khubor u director ka Meghalaya Tourism Development Corporation uba Alan West Kharkngor ulong ba ki layarap banjurep mantip shapang ki jat sim ki bedon ha kejela kat kum iba Alan West ila ong bakan ni ketika jing trelang hapedeng katanat jongok kai ka Meghalaya Rural Tourism Development Forum bat kirio shampang ha ka juk kapor u Gaurav Kataria u badai unong sham ya ka Premium Bird Tour Company India birding tour ulong ba ka Meghalaya ka don ya kalat ban kintiu ya ka kam jongok kai kisim bat kumta ka sorkar ka de ban kintiu ya kani say that it was within 3 days, they recorded 120 species. And we have a staff for the red marble is found nowhere in the world. So, there may be many more. You don't know. Nobody knows. Yeah. So, the idea is to collaborate with them and to do more work. And of course, maybe to again meet the state government and just really their support and help. Menteri Rangba ka Meghalaya u Conrad ke sangma ulapen pau ka jingkemen ya ki Southly ki PHC baladap pen ki kerdan ha ka social media post u Conrad ke sangma ulaong bahaswa ban sedang usnam themai lakin tiu kerdan ya ki Southly ki PHC da ki tiar solar bat ki tiar sumar bapher ha ki district bapher ha rilom Khasi lingba ka jing trelang ha pedeng ka sorkar jela bat ka GHE Connect kini ki Southly ki PHC ki long ka jongsha wa share khmut maukin ro bat ka jata PHC ka jingyo lum ya ka khajna goods and services tax tang ho banai no pra 8,000 arpulai kalong shi lak riu pusau hajar bat praspa prapu ar klur tingka ka jingyo lum ho banai no pra kalong shipo pon lai na ka shispa ka bakham he bani usnam balala ka tanat kam platengka ka sorkar pedeng ha ka jingken tho kala ong bana ka jinglum ya ka GST baro jong banai no pra ka Central Goods and Services Tax kalong lai po hajar sauspa saupulai klor tingka kat ba ka State Goods and Services Tax kalong lai punyo hajar kendai spa lai pusan klor tingka ka khajna Integrated Goods and Services Tax kalong
Perapusan hajar kelur tingka bat keses kelong kat hajar spa sapundai kelur tingka. Katanat kampisa tingka kai thuo baka jenglum ya ke GST la sakhi baklakio da kat na kasispa. Bat kat sau pon kendai punyo lak kelur tingka kini ki kendai benai baladep. Hakas ngi beningkong jong usnam hajar pusau kasor jawai kala penlong ya ke program rakis nam thamai berkani ke program kala longru ke bakamper na kiwe pat kisnem la penya ya kani ke program da ke district tourism officer ringkat bat ki sinjuk ki wahe chnong jawai hinin kasngi minta usnam ya kani program la sakhi da ke jing hishim benta jong ki hajar ngut ki nong hishim benta na ki khat nyau teli ki dong jong kasor jawai Kawai kadong kalapani I ka jing ya teli jong ki da ka jing wai ba jing shat bat kila yo pediang yi ka jing ai sngo pha sa nam kum ka jing sngo ngo yi ki la pen long yi ka jing ya bam khana bat la pen bot da ka jing shat asurok ban pen I ka men sem shanya I wei kani ka de ka jing le kamen ka bala rem bat bala ju le shisien chisnem bat la pen bot na ka wei ka juk sha ka wei pat ka juk Ikong SD Shilla ibalong I District Tourism Officer jong ka East but West Giant Hills ila ong pakatanat jong ka sorkar kaniarap ban penkiw ya kum kini ki program pat ila ong ru bakan no sinyang shipo hajar tingka ban penlong ya kum kini ki program Ha Japan la petikna bakumba saupu prangut kibriu kilayap namar ujumai ha Ishikawa bat kajing pelat im ya kilanot kadang ya chakamat ke Japan menta kalapin jinsur ya ke jing mana banlong adakar na ka tsunami bat ptha ki nong song snong ki badon harut duriau bakim pat day ban let pai shalaki ying sab namar bakala banwan ka jing phalo ko duriau ka bejur Menteri rang padu keri Japan Fumio Kishida ulaong pa ka sorkar ka pha ki kunhun ai jingerap ski jaka basak ta jumai bat on dang yai peteng ya ka jingerap bat ka jing pelat emi ki brio ha ka jo ka por ka tanat kampari ka sorkar India lembak ke Indian Embassy ha Japan kala long ka pa pen kre ban ai jingerap ikinong India ki bedon ha Japan Hakasngi ke beningkong jongka Khelo India Sub Junior Women's Hockey League Phase 2, ko Odisha Naval Tata Hockey High Performance Center, bat ka Jai Bharat Hockey Academy kilayo ya ke jingjob, kabla long ha New Delhi nin kasngi. Hakasngi beningkong jongka jingile kai beningkong, ko Odisha Naval Tata Hockey High Performance Center, kalapenram ka Bhai Belo Hockey Academy, bhagta da Saula Not. Hakajing le kai ka baar ka Jai Bharat Hockey Academy kalapan reme ka Anatpur Sports Academy da laila ar but kajing le kai ka balai ka cyber team ka bele persha ka pritam Sewage Hockey Academy but kini ki kinhun kilaya kha da ar la ar ka face ka beningkong jong kajing le kai ka lakutno ha ka lai photrik uno pra hajar ar phulai minta pat ni nepet ka jing long jaman ka sim nang shalong ka jing shet ka long khan rio pon iwe degree celsius ba ka jing kriat ka long 100.1 degree celsius ka jing ngam ka hau ka long rio pon rio na ka shis pa min step prop way na ka shis pa jan miet ka sun benang kan rang ha shalong bat ha ki jaka pa marjan shopan poish ko jong tu ko bor yin pe biang se sien ne ki mat ba kong san Beli batung mau nongrim umudi shibun teli ki kampen roy ki besong dor palat arpo hajar kelur tingka hati rucu rapali ha Tamil Nadu. Ajeng keren umudi ha ka convocation ceremony ka balai pupra jong ka Bharati Dasan University Tiruchirappalli Tamil Nadu. Kermen usong kunor ka KHADC iba lamprang bla dapat tamasa monalit ka bansalong shen on penlongkop na rimpang. Lap ki laingot ki start bapet ki merat klau ki jet sim Tony breasted ren babla belajan do jaj harilom Khasi. Bat ka Limpung Khelo India ka baar jong ka Sub Junior Women's Hockey League Phase 2 job ka Odisha Jai Bharat Academy. Di parlong da kitu ki kubor la poi subukot jong tup kubor jing meta ka janmian adu mini shembang bat pila shai ka singi kuble pi paro.